Ha kawei ka jingjia kaba sngewsih bha, ki arngut ki samla ki la duh noh ïa la ka jong ka mynsiem hadien ki la ngam jyllop ha ka wah Brahmaputra ha ka sngi ba ar, ka 6 tarik u Jylliew 2023. Kitei ki arngut ki samla ki dei kiba la tip kyrteng kum u samla Heibormi Laloo, 27 snem ka rta, ba shong ba sah ha Mawïong, bad u Rahul Chetri, 24 snem ka rta, uba dei uba shong ba sah ha Dhimiew. Katkum ka jingïoh jingtip la ong ba kine ki samla ki la leit kai sha Assam kumba san ngut eiei ha ka Lah Sngi U Blei. Hadien ba kitei ki samla ki la leit kai sha kawei pat ka wah ba la tip kyrteng ka wah Pani Khaiti kaba don ha Brahmaputra ban leit jngi ha katei ka wah, bad dei ha kane ka por ba kine ki samla ki la ngam jyllop noh ha katei ka wah. Ïa ka met jong u samla Heibormi la ïoh ban sei noh ha ka miet jong ka 6 tarik u Jylliew, katba ïa ka met jong u Rahul pat la sei noh hynnin ka sngi ka 7 tarik. Ish, ish, ish. Sendai dah. Ni, ni, ni. Oh, koi bor. Oh, hei bor, hei bor, hei bor bapli, hei bor bapli. Oh, hei bor. Hei bor.